pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka Lahdiang Trai Football ban long ka por janmiet. Bah Dani Khlem uba dei u nongïalam barim jong ka KSU. Ngi don lang hangne na ki nongïalam kiba naduh mynshuwa ngan jer bteng iwei pa iwei ïa ka session ka por. Ki para nongïalam kiba la pynlait noh ïa ka post ba ngi bat mynta la 9 snem kynthih, naduh samla Donald, samla Biangbor, samla Sonstar, samla Barit Ula Nongsiej. Kyrpang ïa ki nongïalam ba thymmai, naduh samla Raymond Kharjana, samla Pynkmen, samla Robert Ruben, bad baroh ki dkhot jong Central Administrative Council. Kyrpang ïa ki shna treikam jong ka KSU na kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. Ki nongshah khot sngewbha kiba ha ïing ha sem, kyrpang ruh ïa ki lad pathai khubor. Man ba nga kren nga shait pyrta mad shaphrang khlem kari. Hynrei ha kine ki kti ba mynta ngan pyrta ïa kawei ka kyntien kaba mih na ki thwei ki dohnud jong uwei pa uwei u dkhot jong ka KSU. Bad ki sngewlyngngoh bad ngi i ruh ka don ka jingkynthoh, hynrei dei tang kiba sngewthuh ka mut ïa kita ki ktien. Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ki 28 tylli ki snem kiba nga la rung sha kane ka skulbah jong ka jaitbynriew naduh ka rta ba dang 14 snem. Kam dei ba ka KSU ka wad ïa nga, hynrei nga wad ma nga ïa ka KSU. Bad nga dei u briew uba lehraiñ beit ïa ban kren naduh ki por mynshuwa. Bad tang ban phah bat ïa ka post president na pdeng ïa hapdeng ka meeting nga phet ba nga tieng ban bat ïa ka kam. Hynrei nga sngew ban ong ba U Blei Trai Kynrad u long u nongai buiñ ai bor. Khamtam ïa i mei i pa ki para u ju pyrsad mynsiem na ka por sha ka por. Bad nga kynmaw ha ka jingïaid lynti ha ka por ba i Bah Daniel i shongthait noh na ka KSU. Ka don ka jinglah bad ka jingpisa mynsiem, ym duna ïa ka 3 bnai 4 bnai. Haba ka CEC ka tyrwa ba ki bet ba hap ban pyntylun ïa ka shlem treikam jong ka KSU. Ki don ki sngi ki miet ba ngam nang ban thiah. Nga kynmaw 2017 nga shim kti nyngkong na ki juh rynsan, na ki juh ka podium jong ka KSU. Ha sngi ba shah ba skhem baroh shi miet ban thiah, nga tieng, nga kyiuh ban pyntylun ïa ka shlem treikam jong ka KSU. Hynrei shuwa shah kum smai ban pynthikna ka sngi ba long ka jingïaid kam thymmai, nga kynjoh ktien ïa i mei. Ngi ïathuh ngam mynsiem, bad ne la ïong la pynsngew na mei ïing sem. Nga pynsngew ïa i mei. Ong ka don kum kata ka jingngeit, kata ka lyngkor, ka kyntien ba ong, haba don ka jingmut kaba shngur, khlem kyrtiang dien sha kadiang bad sha kamon, ïa jingshah beiñ sha jingthoh, shim ïa ka lynti, namar ïa me la kha 9 bnai, ïa la pun 9 bnai bad me dei. Ka jingshah la dei ban don lang mynta ka sngi. Dei don pdeng ka jingshitom, mynta la ban la 4 snem. Dei shu buh tang ka jingduwai ïa ki nongïalam ba thymmai, ïa ki dkhot jong ka KSU kylleng jong u Bri Hynñiewtrep, ba phim dei ban tieng bad phim dei ban sir. 2007 nga kynmaw por ki ban khynra ki pulit hapoh ïing ba ngi sah tang shipara ka ïing shuwa. Ka jingthiah nga thiah la pynpra. Bad nga kynmaw te u don uwei u heh pulit dei pardoh parsnam u ong ïa ki para jong nga, pham ïa tip shaei u hynmen jong pha u don, ïoh lehse u leit sha Bangla. Nga shu kwah ban ong kumne, ka KSU bun sien kam ju leit sha khlaw, hynrei ka pynkhla khlaw ïa ka sor Shillong ban im bad. Ha kajuh u snem, ha ka por nga bad ngi ïaleh sha kawei jaka ngan batai. La wan kyndang ïa ngi, tang ar ngut ngi don. Ngi la shu phet kumno kumno ngi ïaid na khlaw. Ngi sah shnur ngim tip shiteng synñia. Ngi la poi ha ka kper ba don ka sem buh diem ba ngi shu ithuh ïa uwei u paralok. Ngim don pisa, ngi don tang 100 tyngka ha ka por. Ngi ai ïa uto u paralok, khie leit thied noh da ka duk masi ïa bam ïa shet ïa ka miet. Na la wanrah wanrah da ma ki. Kita kiei ki jia ha jingïaid lynti jong ka KSU. Bad nga ong ba ka lynti ïaid jong uwei pa uwei dkhot jong ka KSU ka dei ka jingtynjuh. Bad dei tang kita ba phong juti ki sngewthuh u thaw rusiah. Ha kine 9 snem ka jingpyntyllun sha ka treikam jong ka KSU, ki don shibun kiei ki jingtynjuh ha ka jingim. Dei bun sien pdeng kita jinglwait lehse swai ka jingmut jingpyrkhat. Bun sien nga kynmaw ba ngi leh ïa kano kaba dei, U Blei u don ryngkat bad U Blei u ïapynlong lynti ïa ngi ha bun bah ki khep. Khublei shibun shi hajar nguh ïa ki para nongïalam ba don ha syndah, ki lang barim, ki dkhot na kylleng jong U Blei Hynñiewtrep bad khamtam ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem. Dei tang kiba ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa kiba sngewthuh kham bha kumno ka jingjynjar bad kumno ka jingeh ïakynduh ba ngi kit samla, ngi kit kine ka lyngkor. Kyrpang nangta ki samla ba shim ti thymmai, nga shu sot na ka jingrwai ba nga thoh namar la ka ri. Lada dei ban ïap, to ai ngin ïap namar ka ri ngin shah. Kynmaw, ka ïing byndi dei ka skulbah jong uwei pa uwei u dkhot jong ka KSU, namar ban leh nadien ïa ka pateng ba mynta, khamtam ban ai ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka wat ba ka KSU ka ai mynta ka sngi. Ngan shu ong ïa phi, lano lano ruh kan ym sarang. Lada dei ïa nga ba ngan mait ïa ki nongshun jaitbynriew, ngam sngewsih, ngan mait tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew. Ka samla ka dkhot ba shynrang jong ka KSU. Wat ju sngap ka jingshah beiñ, shah kynthoh. Bun sien nga ju don ki paralok ong ba ha ka comment section ki long ki kynthoh kumta kumta, nga ong. Ngi don bok, don te ki ktik ba ngi ïoh pynbeit ïa jingtreikam. Haba don ki nongkynthoh wat ju sngewrem, bad haba don ba ïaroh wat ju sngewrem. Hynrei kaei ka thong ka jong ngi ka long, ngin ïaid beit tang kawei ka thong. Kata ka long ban aiti lut met bad mynsiem ha ka jinglong samla ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kyrpang bad kyntang ïa wat kum ki nongïalam ba thymmai, long shipara, long shlur, skhem ka nongrim, bad wat ym shah thied lano ruh. Nga sngewthuh 9 snem wan ki jingtynjuh bapher bapher. Ngin ym put turoi ïa kaei ngi la leh, ngi la shu pyrshang ha jinglah barit ka jong ngi. Hynrei tang kawei ba nga tip ka long, ngim pat ïa pyn mynno mynno ruh ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngim don ei ban ai ka jaitbynriew, don tang ka jingim bad ka snam ngi don. Kyntang nangta ki dkhot na kylleng jong u Bri u Trep kiba ju pynsngew, sngewbha sngewthuh. Kum nga kren tu sngi ba long election, nga shongthait ma nga na ka KSU, hynrei ka KSU kan shongthait ma nga lano lano ruh. Bad ka khyllipmat ba ka KSU ka shongthait ma nga, dei ka khyllipmat ba U Blei u sa shim noh ïa nga na ka sla jong pyrthei. Nongrim bad kita ka lynti ïaid jong ka KSU, jingshah beiñ jingshah kynthoh, la khraw ka met ka nongïalam barim, bad la don ruh ba pynphlei ka snam bad duh ka jingim ha kuli u sorkar. Hynrei tang kawei, ka KSU kam ju kieng atiar da ka suloi, hynrei ka kieng atiar ka jingïaishah, ka jingleh lade ban pynskhem ïa ki paia jong ka jaitbynriew kawei. Nga kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam ba thymmai, ïa ki shnat treikam bapher bapher. Khamtam ngi sngewkmen ba don ki met rangbah kiba la sdang ïa ka KSU during por mynshuwa. Ngeit skhem ba kane ka team bad kane ka jinglong shipara kum ka seng nangne shakhmat kan ïarhem na ka por sha ka por. March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Khublei shibun shi hajar nguh, U Blei un pynlong ïa ngi.